Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Voice of the People Party State Youth Wing. Haka khat Pratrik Jalio Arja Arpu Hendreo Kralej Ban Kindo Ayu Abilash Baranwal, Deputy Commissioner ka East Khas Hills District. Kum ka jingbut dian halor ka jing pelat kloy ya ka result examine sectional assistant ka badang Shupun Nongshan. Habakran Shikilat Pathai Kubo na kalyang uba David Umwi uloong ba na kalyang UDC uloong ba ka jing pelat kloy ya ka result ka day namar ka jing pet banya yaki kot tho examine ka yat kat kum ka juk ka minta kaba pinstat ya kani kakam. Nalor kata ulong ru ba UDC ulakular ba nompat ai ki appointment letter hadu ba andala ban penbet ya ki jingduna ba kentup nadu ka jing penmi ya ki kirteng ki bapa sakani ka examine tang roll number. Siempat ka BB State Wing kawan yang ada for DC office when kondo DC komisi bentawan budi ni ka ba ka BB State Wing galawan manai sithi ni tio ada regarding ka post DC jo ka SE balbang I ka to ka jing le nakalyang DSC ba kitho on Friday ke ka mid Saturday ke by Tuesday ka ami no ka result ke ka penbu yang I kong ka state ko state wing ka jing do ba ka le ka kloy ke hadi mereka mesti tula ong yung ba iPhone ni stayo ba fine ya ki benti ke iba ja preng jo ka di exam di matas ngi layo ang kedua nakalyang jong DC ulang ba ya kan ka jingja wala ya kan bagi department badai no pensar ru jingi ba ini ki pos SA kadi jong ka department of PWD kan ni ru nakalyang DC wala ai assurance ngi ba ini ba khot ki appointment letter su pensange ba pensange no hadu pat clear kini ki jingja ba jam kani pan kam ru nakalyang jingi la pensai la ada sti ka ba long very clear ba kini exam ni ba conduct jadi DSC di mi kerteng ki roll numbers ba ki marks kam buat ya buat selesai ba pas ba kam pas kenang ba ki candidates ba appear kini exam ki la ba ban I ba ki jong ki marks ki su thu ka lo ki lai kon na kini exam ka lo ki yo di DC na bo rom ru long ba ya kini nakalyang ju la sim kya ba long ba so man pen mi kini ka post so man pen mi kini ka ya kini ka kam siapa ba di ulong ba di calling letters untuk bi hadian wan la penbek ini berkon kamu ikerteng kedua nama sebab ya di buat di marks di nakalyang jungi di dawaru long ba kamu tangi kani ka ya kani ka jingjam di nanti samat bagi nu exam ba conduct ka DSC kirim penbi ikerteng ki marks buat ikiro lembar kenang ba kan din sebalik ke syai kini ke kon bar pangi ibon stien ke iwaja kalong ba ki kena mai apia ni exam bon stien ki siam jing e haba pilih apa ki kamera tentang ki question paper su ki la play rupa kan oma khamat jengki ni sakat kum ka ai ki di ben play hak khamat jengki ki kan din semkhoi ba kan I ba question paper kadang sil dei kum kita ki khat ki ja di kum kini ki ja ka penbu utak jengki ba he kena wat kam jengki hatu kan ni ka jing le exam jengki kan long ka ba kabadai ne SC kadai tang pendat ya kamram ni penpau ka ba sokya sa keyboard ba halor ba wanu mila kai ka jing je khana aba kum keyboard penya pi ong bon sien ba ki khon samla ki di lawai jong kali ande la dai ki khon samla ki le kai pa ki lawai jong ki hatu kadang immoral kadi ujat bendi jong ki la dai pidan kamin sim sokya man kentiu ki khon samla jong ki tang ni sa khabat jit kalau ti ba dei ai ki ni jing wa jong ki ba khang ba ki kam ki jam kan telun khang ba ki bade hok kan yo khang ba kali jeng kan po kan hoi kan pa apa dei pa kapini ka jing peni tuai kata kita sat ya yo na manu kan biji sai pa oh bai dei bat kani ka jing peni te ba mata ki katkum ko ye tho si ba ki om ki answer script na de ko OMRC de ko kini de ki spa tli pi mo ki tap ki la scan te ya kata ngi ayo jing sai ba kani ka juk start ke juk kala di om dei su ba ka ki pol sai khap ko ke dio di pila man su tu ada ki apia lai saw haja ko tang dei kanta wan korek ni ki answer script mon ada Barok ki breu ki khmi ya kalawai babha ki wat ya kajaka bansan kajaka ban kiyo shaprang MIT University Meghalaya mankasni kalong ke jing sedang bathuma ki jingi kai bapura katkom ke job ke bamta
ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jing hikai. Kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, bat QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka job ki urlong bat ki kalalong ka shisha. MIT University Meghalaya ka jingyai lenti ka bastang shakalaway bachok.